megalayapost.news. Kumbaka sarkar Assam kelapeteng mentenprai hidupan berkiying melawan sena bain lagi beriu bah masyapar ke jelah ke jaka bahap ke jelah Assam kaseng FKJGP berkake su ban head skill mentaksi kilapan pau ya kaman sim jong gajing pamsngai namar kete ki bladu lut ya kiying kisem ne kidukan kila banwan wan jakarit kan syamilia namar kete ki jaka wala sya pra hak sarkar Assam kadon hakaput ka meglia bersam ini gajing syapen pra kidukan berkiying kisem ki kan nadu na jarbat syabnehat hak bada kispatli kidukan berkiying kisem belasna harut kesurok ba NH6 markap kon meglia bat ka Assam kila syapen pra nagadau berkiwan bensung mansa de ai alor kita gnori mo vice president FKJP North Kasil district ba lumlang monai bat u samla Mike Denti Kling general secretary ke su Bernhard skill kilong bagi sekia na kete jingja ba yolese kito ki barjela ki bladu ki yingsem ne kidukan kinwan madrit dengan syakisno megelia kemudian markap bat ka Assam kila kenturu nadu ki borsnong ki samla ki paiba na susnong kinong ai waying ba kimdei ban pediang ladawan ritngen kite ki bru bladu ya ki yingsem namar kumbala pau la sothu ba kidei ki ba umdon kot dan sla ba kidei ki poiwir poihap ba de namar kane kadau ka sarkar Assam kelapan prai kidukan ba ki yingsem na kadau ba ki syuwan syong nesa de ai ki isu Borneo Circle ngarentat ke jingronang jom ka FKJP Borneo Circle yiwan hagane kaya ngok haisngi ke pemerintah hamne office jong FKJP ban ya pensai ban ya persyalan ya ka e ka ba kum ka seng kalasim ya kini linti hagane ka sngi ke pemerintah ba ya ka to jingpet bat ke jingkmi ya ka jingwan klep jong kini ke imigran ke wan song hagini kaput jong ka border Assam Meghalaya ka jongi namar ba ni hakane ka por ka pemerintah ka sokota Assam kalau persang ban banwat ya kita ki imigran ki basong bian hapo kadok hapo ke area ka jongki te nakaliang ka jongi kum ka sengro ni ketujur ya ki para samla ya ki para nongyalam seng halang bat kumjur ya ki ya ki rembak snong ki badan hakine ki border nadu khana para hadu khat ramer kade ke area ka ba ka bornihat tengah ke ni kerpak jur ki ba hagine ki por ki pemerintah namar kalong ka por ka ba ka sarkar Assam kada hendangi kini ki breu di bawan song bian dengi kerpat ipi ba hin subha ban ya petlam ban ya tundrong lam ya kini ki jinge ki ba hap hapo jong ne ka khan gejungi namar ba yolese kini kilong ki ba penjat lane ki ban penpra ya kajak benreu kaberpat gejungi dena kaliang kajonga ko muskitri jong ka KSU Borneo Circle ngaken tujur ya ki para nong song snong bat kumjuru ki ba ai ki yingwai ki jongki ba hinso bha banam pat ai wai hagini ki por kementan namar ba kadang long kapor ka badan pedeng bejingma tengah karpat juru ya ki rembak snong ki badan hapo nadu nak para hadu ha katramer bakin pet perman bakinom patsa yano ya trying ban aiwai yang jokin hamide bat kini kinong chong wai kiba ka sarkar Assam ka persang ban kendang gini ki por pemerintah te nakaliang ka jungi airu ka jingkit bok kriang ba lada ka sarkar hui kande ban simphia yakum kine ki isu kiba ka sarkar nakawi ke jela ka simphia ba ka sarkar Meghalaya ka jungiru kadai ban sim ya ke jingkit plit ba kadai ban pet perman hamtam habidei bat ke border hamne ka bengidan hasnda jong kane ka bornihat ka jungi te ngakan tujur ya pisaisin kum ki nong yelam snong bat kum juru ya ki para samla kin para nong yelam seng halang banginia pet perman nan ne sakmat ta ya baidai bat kane ka issue ba isim na kaliang ka FCB bat ka KSU kane ka singi ka dai baik ka isim abaidai bat ka jingwan ini ki illegal migrants di basabe bat bisa kendang na kaliang Assam ni bakila ban poi bat pensiong segini kita yang Borneo Circle yang Borneo area jungi sini yang kenaliang jungi keseng FKJP ni kentu yang kiram ba snong yang kiseng samla snong yang kinong snong bat kumjuro yang kinong aiwayin ba nakaliang jungi ke FKJP ngimkwa ba pipin pediang yang kita gibreu di bawah syong illegal ba syong illegal na po Assam
bakin wan head rate pat support kadong berkatan jangi dan kalian jangi ke FTCP ikan tu ban ngida karpat jur rebi bat ngida ongro rebi ba pimdai ba umbet ban sya lane ban pediang kumi kini gibre ba sabe na asam ba pin pediang bakin wan syong ban sa apa mehalia ban ngibur ka jeng maham na kalian kasang FTCP kumjur ban kalian ka jong ke KSU ibu ro kajing maham ya pi kinong song snong ada ngilap ya kino ki snong ki ba penkhen habe dai bat kene nado kene kesni dan kalian tungi kaseng sa simpat bagi we gilat kinti Meghalaya Post.news